kapol siteng si jong ka siterik we yong arjar sau uwei ubriu bala syok hawang ulahap sepo kawai kariat badon hawagi juai badan bok namar bu sakut no siteng riat kibriu kibayo i kilayo banirap ban plat im yu kat kum gaji thu kibayarap plat im yu kilaong bakat ba kidang ya lenti na katei kacaka uwei nongnya kali lapartai ki hadien bulayo i ya ubriu bo ur sepo riat kumta makiru kilalek pe sepo riat bad yo i bo sakut hakidieng hasiteng riat bat mar kilahiar banirap yu kenang bo num hap satrai du jong karian namar bo labuan kinong yarap kilate do telai batan suki yu ha keju opor pat arngut kibahiar sepo kiale kat bala bantan bat nyat yu hadu bu nepoi salor surong kiên máy Kumno Pak Raju. Kumne kong, ale. Kumno ki kam ki jam baro. Hoi ki biang lor. Ai kira shon jong menta ubnai. Hoi ta. Ba, ukau iu unia. Kong undi udai kau plus F, ukau fortified. Ukau 45? Henry ba, ukau 45 ba uto ba ai barabor uya pher ayu. Uto ukau ba ai barabor umde ubabha. Kong, kini ki jingbam ki bangi juba man kasngi, ki kta ya kakot ka khia ka jongi. Menta ngi dei ban sngau tu hi ba ki jingbam ki bangi bam ki long ni em ki batei ya kamet ka phat jongi. Ladangi bam ki jingbam ki bomtei ya kamet ka phat jongi. Ila ban yo ya ka jingpang dunas nam bat ka jingbria ki kman. Henry ba uni ukau 45 udan jinga dei kumno. Yo iya ki jingtei ya kamet ka phat ka jongi nak jingbam ka bangi bam man la kasngi kum ka iron, folic acid, vitamin B12, iodine, zinc, vitamin A bat vitamin D. Namar ke jingduna jongkine ngen ngat hagi babun ki jajingpa ka sorkar ka persangkat bala banwanra ya ka koj ka khia. Ka FSSAI ka batha bau khau ata kamlu kadut bat ke ompnyang bam. Ki dei bandon ya ke jingbam ki bantei ya kamet. Knang baha ka shisngi ngila banyo laipo hadu sanpo persen kini ki jingbam bantei ya kamet. But lai kerteng yaki 45 ila bani thu yaki da ka sharp plus F aki. Ba, uni ujing bam plus F pat ngila ban yo ne eh. Nang ne kong nagani ka daw ka sorkar kalapan mi yaki skim ICDS, MDM, PDS kabha na ka banta upaj ba. Ka sorkar mi kalamang kerpang ha ka jingi trelang bat kidukan da ka ba kilapha daw khau ba bhatam na ka banta ki khna bat kilong kimi ki ba armen dei na kata daw patang da uni ujat khau ba bhatam ban sam shabaro kilong yeng nang ni shakman tang da khau 45 Ba, fikran ya ka jing shisha. Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya